Ha ka jingrakhe ki paidbah riewngeit Hindu mynta u snem ka long kaba shitrhem ha ka lehkmen puja ha shilynter baroh ka nongbah Shillong ba khlem kino kino ki jingteh kyndon ne pyrkhing, hynrei ka long kaba laitluid bad iphuh iphieng. Ha kine ki taïew naduh ba ïoh shuti ki paidbah riewngeit Hindu ka la wanrah ka jingkynjat slem slem ha shurbah Shillong namar ki skul, ki ophis sorkar ki ïoh shuti wat ha ki ïew ki hat jong Khasi ka hiar shaphang palat. Na ka liang u nonglum khubor la ïoh ban ïaid tawiar ïa ka Ïewduh ba bun tylli ki dukan ha Ïewduh ki dei tang ki dukan ki bym dei Khasi namar ba ki dukan bar jylla da ki phew tylli ki la khang khyrdep ïa la ki jong ki jong ki dukan kiba dei ki riewngeit niam Hindu.